te mentang wara spi ka wei ka jing thu khana shphang nu aktor uba hapo kari kasi ka ije ka jungi une ude urimi shala ude wei aktor uba paunam bat ude wei aktor uba bhabri ubha hakis ngi ki por ki ba manchwa ne ki wei pat ki aktor ki ba hapo kane kari kasi ka ba ije ka jungi bat karnieng karniot ka ba udon ru kalong ka ba piang bha bat kadur khmat ka ba mu udon ru ulong ubriu uba bhabriu bha bat ikop ba unlong uta aktor uba paunam haba mu ak ki film ki ba mu uladep ka ban ak bat kai ka benta ka bangakwa ka ban wanra hakane ka por ka bamta hoy ne kaling jongang juan ra ki aktor ki actress ki ba hapo kane ka ri India rementa pat ngan wanra pat si ki aktor ki ba hapo kane ka jalahi lane shapo kane ka ri khasi ki bije ki jungi ki bunba ki aktor ki ba hapo kane ka ri khasi ki bije ki jungi ki ba don ni kata ka sap ka talent hakajing ak film ka jungki bat ka ka benta ka bangiyo i uni urimi shala manu na pedeng jungpi bala miss yu uni urimi shala hoj de we aktor bala ak bun ba ki film nadu ka hamlim yanga bat kane ka film da thelut ru ka bangi tip ba kade ka film ka ba paunam ha kade ka da thelut ka ba ar om ka baningkong ka da thelut ka baningkong ite ba la ak yu da uwe pat u aktor re hakane ka da thelut tu pat la ak da uni urimi shala bat kane ka film kalong ka ba yaj yeu ba bat ki film ki jong uru kilong ki film ki ba yaj yeu ba haba mu ak bat kham tam kane ka hamlim yanga ka ba mu sedang ningkong ya ka ban ak ya ka film ka baningkong ya ka ba mu unlong kum uta u aktor ba paunam ban penpaush ka perthei ba udon ni ka sap ba udon ni ka rendiang ka ba ibiang ba udon ni ka durkmat ka ba bhabriu haka jing im ka jung u bat hoj kini ki por ki ban sawan ngasawan ra shibun haba ya dei bet kini ki aktor ki ba po kani khari khasi ka be ka jungi bat shabar jongkaru nganwan ra ki aktor ki ba paunam hapo kani ka jalla te nakaliang jonga bat nakaliang jongpi iwe kum ki kershan ki ba ki jonga manu na pedeng jongpi bala misi unu aktor rimi shala hoj mentang yu iba ngim sham la yu issue ki film thamai ki jungu ki ba mu un ak la ni un mi biang kum uta u aktor ba paunam rela slam ha unu aktor ula jano bat sham la mi pertheshu hadu kini ki por ki bamta te hakane ka por ka bamta ngam sham la don shibun ki banta ya ka ban wanra ka khana la ni kasturi ki jungu aktor unu rimi shala ritang kini ki kantin ki bakhandiat kublai shibun